Benengkong ngi ai kuble ya ki rappers ki bodi na po riboy ki bala shin bantah ka ka audition jungi ka bodi ka bangimut benle ya ka riboy saifar volume 2 dehang ngi don bat ki pra rappers ki member jungi ki bal adep shin bantah ka riboy saifar volume 1 no idon ilumlang nata Rak Fairi Jozi da po Borni nata bat i Alan te hang ngi kwa wan pentip sepi ba kidon naki arpsan mut ki basim mentah ka ki wan ki basim yak audition jong ka di boy saifar volume 2 ngil ajit kumba khanyongun banyele ya ka second round te nagade ka second round ngin jit sa spongut ki ban yin mi shakman banle ya ka video di boy saifar volume 1 mo te kumba nagapor shakpor ngil ayat nanti ban ban wanra ya kasap jong ki khna ha ban pen mi perthe kasap jong khna ni kerpat na phi ki nong page mo khamtam ba pinya kersan lem ni ngimdon sponsor ngimdon ni rei kade ga jing ya trilang jongi nga ai ga jing khuble ya barok ki rappers na po ribhoi ki ba ya slok tilang ki bala dep ya lenti ki bala amat sibun ki jing te kum na kalyang jongi ro ni kwa ban wanra susu ya ki khna ki bodon sap apo ka them riboy khamtam ki badi ki rappers te hangne hakane ka saifar ni kum ki leaders ki ba angidon khndaingun kita ki dei kraw perkhat ulai lut nata lumlang lapang Jozi Rak Fairi manga yongrik mo te bat i Alan don sau Supai Junior batu Mak Mayong kita ki leaders ki ban yalam nanti ya ki kena ki ba simbentah hakane ka volume 2 mo te ngakit bok yang ya borok ki leaders ba ki lak ban batai khampa ya ki nong simbentah bat ba nginla ban ra ya ki topik ki khambyang hakane ka riboy saifar volume 2 namar ka thong ka jungi hi ka dei ba gin kran shphanga ka snong ka thau ka jingduk jongi ka jing syak ban ben khulum khana ka jing syak le bijot anta kumta ter te tangkum tahi na kalian jongi bat ki ba syak select hakane ka second round kumbangil ale audition online audition ha da ka ba ngi pasen ya ki jirwa juki hapo ka WhatsApp group jongi mo te kidon khanyongut khat prangut ki bangi select te kerteng juki in sabatai itra feri epi kini kita ki basyak select haka second round di man borsing maulong dan sling kesan umba untuk kha wiat nongrum nongpo bien boy nongpo Matthew Suyam sling Kennedy Damlong sling bakhan bors imyong song bana arki Supai yalam kharjanti dame chwad khar banam roy ban kerlang ji makri nongpo Rinaldi nong kendri mahoti ban skem manggu nongpo every star nongrum mauyam bay ban kersan dan bathiang unsning rap kharanti unso mathan J Lewis bana hoy gumbong bat gilajit ru yaki yoi khuna ubade punswet basa arumpo sajar yaki kwaru yu bau musim mentah kena ke saifar nomor bau dang day dang kena mo dang kena senam kita ya ni kwa berjarap yu mo bau dan mentalang kena ke saifar di kerteng di itu Lopez Marbanyang te ka e bangi don jisyo nam ta ju ka long ba oi ngi yo i ngi la snap gi jirwa gi ba usen ngi da ka mobile tembalong ngitip ba udang don sibun gi jing dunah hindra ngim theo kata namar kalong kum sibenta bangin kentiu yu nalor bo de kun swat buat umyo kalat ba pli ba un record ba un mi sakmat te ngijit kerpang nam ta jung ba un yale ya kene ka riboy saifar volume 2 mo ngi ai kalat nam ta jung long kadon ka jisyo nam ta jung iro nama ba de kun swat umyo lat ba pli sabaro kinong simbenta jong riboy saifar volume 2 nakaliang ka jongi ni 8 bed ba kinok simbenta kide ban sen ya ka lyrics ka jongki ki leaders bat kide ban tho ya ka lyrics ka jongki
ya ka topik ka bakila jit haswa ka santarik bne ba khadar arjar kuwe ngakid bok kid buyang ya pi baro kinong sim benta ba pin le ba bar kentiu ya ka buram kari bai ka jongi kari boy kublai subun to pinang kiu nam tai tu ki bom sya selek kepat ya pi ba pinom slow ai nangek pusang baik kumbai ong i lumlang nam tagi pergi bom shot select mo di ba ngi kertai lane long bangi thau seliang henrei ngi lajit ya ki rapas baro hi mo te ya ki hop te ka thong ga jongi ka long ban kentiu ya ka ya ki artis ki bode hinar ibhoi ban wara ya ka nam ko burom jong ka ribhoi bala dei ha kano ka bantaru te kidon pedang kajing duna ka bangi mlak pedang namar kajing select ru omdei ba select tang wi argut ndrei ngidon ku bak ndai ngut leaders ni page ni check mo ya ki video ki jirwa juki te omdei banduk jing kermen ai ba phin dangla susu ban train ane sakmat ba phin le bha susu ba kajing ya linti jungi ka kampat kut ngindang select ya ki rappers ki ban mi madan mo khamtam hi ka thong jungi ka long ban ketiu ya ki rappers nata gi norway tengah ai kajing kublai ru ka bakar pang ya barok ki leaders ki ba ya snok ti lang ha kene ka jingat linti jungi but ya iz0i iba syait penlek ya ka music ka jungi nata isan bor terang mo iba syait record iba penlek ya ka recording te ngakit bok kiriang ba ublei un dang kerku kerdo ya barok ki ba trash tom na mata gari ba ka jajin riu hoi wala ngimdon sponsor wala ngimyo jerap na eru ngindang ya tristom na marba ngisngo ba kane ka jing tristom jungi wala ngimyo makna ngimyo nong makna ru henrei habangi i bagi kena samla kikiu nata long ngila ban wara ya ki badon sap ka penkemen ya ka mensim jungi tang katahi ka jingyo nong jungi ka long ba bangin sei ya kasap jongi kun samla kadai kata ka jingi onong jongi amlei wat langi mi ero andre nginya trei namta karibhoi ka jongi karibhoi ka bi ka jongi nata namta ki kun boduk bopli ki bom yolat kumata pilai i ba ka media ki ka jirwai ka jisat ka juput ka jitam kala nang kiu hapok kari kasi jongi ya ngiru ngi kwa hi ba ki kun samla hapok karibhoi ki nom sa adin bakin kiu kintur sakmat ban peni syakiwe ki jaj benriu mo bangin peni syakiwe jaj benriu ba ngiru ngidon ki kun samla ki ba la ban le kum ba kiwe ki jaj benriu ki le Muslim rikasi Muslim jaj benriu tangkat ne na mata na ka liang ka jongi ni ai kublai hajar ngu ipi kinong pait bat kinong snap kublai sebun bayang rek ke jing tumu jong pi ba pimut biang ban penlong ni kenika cipher ka baar kaji tumu ya ka benengkong kalong ba ki kena samla jungi ki bun ki badon ka sap hapok ka jela Meghalaya hi borok ka we hendre ngai ki stage hi barbor ki de ki stage tang na benta bersna tengka kumno ba kinyo ban pedon kam ya ka sap jung ki we te ngadon ka mensim ka bakhya namar bangar ukum bu nong ruai mo hagi por ki beladap ngalamat bun ki jing ngasya yus ngasya pedon kam ya ka sap ka jonga na ki we mo te ngam sotnat abang i ba ka stage si kade kamde ka stage ban kentiu ya ki kun samla hende kade ka stage ka ba kamai pisa nangi ki bru ki blon sap mo te ka kata ka mensim khamtam nile kum ban suong no omdei banga ben ya ki program jo ki we ho ki perlong ya ki show ki program nga so kemen ba ki khana ki yo ban perform ki yo ban simenta henry nga isi pat ya ka jing snapsa ka basal dat te kalong umta ba bat hakawe ka kom kalong ba ka stage hi enda ngila peni ya ka sap jungi mo ngila kiu ngiyang hakjat lade barbor ka stage hi kamdei na benta jungi ki local artist ngai ki bun pha ki stage ki persyang ban wanra nawe nabar ya ki nongroi hapo ka dong ka thai jungi ru kibun ki norway kim ailat bepli nam ta jungi ki norway hapo ka jela jungi khamtam hapo ribhoi wat ban record kawe ka jingruai ru
kimyo lat namar bali kamdon ka stage ka ba bakiyo ban kamay pisa mo ang suang no rei lada ki nong yalam hi ki yo i ba ki yalam nanti ya ki artis ki yalam nanti lada ki mla ban siu ka dor ka beru anis kawe ka jingruai lada kin pharwai kin siu tang arhajar tang karu kala yarap ya ki ba kin record kumno kin la ban recording haba kimdon ka jaka ban mi bisa tang ong ba balai ka ki artis sungi ki sadin hapo riboy am kadai katahi ka main ka ba ki sadin namar ba ban ong ban kin sei na plala de bakin lej bela na ban by recording kakta ya ki teta ka daw ba bangan yarap uwe artis kawe ka video kawe ka jingerwai ngamla tengah pendum lang ya ki hakawe ka stage ba kinyo ban sei yala jong kasap tetang katahi ka banga don jingsiaw na mataga taka bangale ya ka riboy saifar namar hakawe ka riboy saifar ngila ban penmi sipongut kinong rwai kinong girapars kamut ba hai kamut ba kala yarap ha yang imo bangin le we individual ngimla re tetang katahi nakaliang jong